Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. UMLA berim ke mulai konstituensi buat proses di Saukumi, ulapin pau bakladai ke por ban ada ke honorarium ni kejing siu pisah cikirang bashnong, na kebenta kejing tray shitom jongki banyakit yaba ya kelingkor, na kebenta ke bahak kemiat hapok gishnong githau. Ubah proses habakran kejing halang ilap election kebelalong dangshan, ulapin pau ru, baulalong teng ru urang bashnong, lakum bakat arsnem, padahal kita kipor yoi bak kamrang bashnong, kam dalong ke bakya, bat ke pabon kam, kumbakalong menta. Henry hakini gisngi kirang bashnong labun kam haduk kata-kata. Ulong ru balada ujob yak election MDC ke Bansalong, unsara yak ni ke isu hakador ba jong district council, ban ajing menjur de kejing terwa, kenang bagirang bashnong genyo de kejing siu pisah namar yang syakri ke jongki. Kledan ru katu kat ni kira orang ba na kashnong rinja, pro, madan mokhar, bat na pling jathang, di bela wer bat panjing kersha ni kipat ba nang molai, bahkan ni ke election MDC ke Bansalong, hakak pawai truk rempang arajar pausan, bakin jiet ubah proses nama ba udik bre wetre klam sange ba syakri ya kipat ba. Kumu wei neki kandidat uban ni khuna kan ni ka MDC election na pa molai constituency. Ngalabuk ko wei ka aga jimut lani menta kalong ka wedi ke policy ke jonga lani ka vision ke banga ngadon na ka benta jong ningkong ni syap nam tak interest kalong jong ka mulai bat jong ka ja badu hi borok we habang ipet ha kini sngi menta hapo jong kisnong ki thau ke don hapo jong ka hapo jong khasi ba jang di helsi borok we ngi ke ban nakaliang jong nakaliang jong ki rang ba snong ke don hapo jong pot usam jong opor sam jong je beriu jengi iba ki rang basnong jengi kila bun kam hadu kata-kata aki por menswa nakaliang jong ngalong teng orang basnong jong mulai nong pedeng kharas dem ngalong orang basnong bat ngami i ngalong hati por bang ngalong basnong bang ngami i balong baka kamar basnong ngalong ba kalong lamnong ba khia kabun kam hadu kata-kata menswa ngalong ban nakaliang jengi ngi sesong no kendo tak committee bat kiwe kam dari hagni sngi mata kalong ka kirang basnong kila bon kam hadu kata-kata tika so kal bu ngalab wei kalong ban nakala jung labu pa ka jimut perkat ois nei dublei bangalong o MDC jong ka mulai constituency ngasora awi ka mat ka ba awi ka mat ka ba thmai ka ba ngen shimlang ru mata ya ka jingka ya ka jingsu jimut hang ka jingsu jimut hapo jong apa jong ka KHDC hi bar koi ringkat berkini ki MDC maka streng jong ke MDC arpunai de sujet we basu nominated nakaliang jong gamen kamut lai pho ngasa simlang batai ko ke jimut maka ta ka jimut ngasko kolong kalade ka por banakaliang jong ka district council nama piso thu kolong ki dorbar ki ha po district council ngasko kalade ka por baka nakaliang jong ka district council angin perkhat angin pas no ya ka we ka rai makata ka de makata ka long kalde ka por bangin ai ka long ya ka honorarium na ka banta jong kirang basnong bling ong mun no pi ban ade ka por ban ai no honorarium na kirang basnong namar ba kirang basnong hang ni si kila bon kam spapalan kanu ka kam ka bang kanu ka kam hapo sno po thau sarkar ka wat be kirang basnong ka jingsuk ni san khot kirang basnong kidon ki scheme sarkar khorang basnong wan menta na ka benta ka electoral khorang basnong don menta ki school namta basnong don menta sigi job card ka ba ngi pentrei agi pentrei pasno thau kirang basnong te baro ki kam gijam kirang basnong kalong la ngat se kirang basnong ngang so kala de ka por ka ban nakaliang jongi nakaliang jongi kalong ko ki MDC isnai buli banje balong MDC de ka por nakaliang MDC khathamai bagin ai honorarium no mata ya ki yaktu ki yakirang basnong namar ki bla trei bha namta ka naga ka jingbit jingbyang snong ki thau hi borok wei ngi so ko ben hapo jong je ben reu jongi kalong ba ki dorbar ki dom khlanya do kata ki dorbar ki khlan nama ka executive committee jong da basnong ki khlan seng samla ki khlan seng long kami ki khlan haba khlan gi ni ka mot ka dorbar ka khlan tenga ngasngo hi kumbalong mata hi ngi so kamen baki nong shok nong ru mata baro ke nong ru ki burom ha ya ki dorbar est committee ne rong basnong
Kadung ka kam ka mamaki ki don kam ka barit ka bakrau ka permission ka certificate kan rong stong ke shimbe ka long na gerang ba snong kata ngi sokmen ba ka don ka kalap nong kata ka corporation na ka corporation na ka bantajong nong snong ka long ban burom ka dong yaki nong song rang ba snong ba ka dorbar shu ka bang i mang kham tam ha ni ngi mata ka jing tieng jong je priyo jong yaki si mata ka long ka jing one ka slap ka ni ki ka lab nong ka ni ki mandari na ki ba ki priyo ban bar ka ban buhaya pok snong ki thau jong pia bakhan gida habdo bakhan gida basnong kedor basnong manda ki check ken check dan gibriu bana bar dol gibriu bana bar khamtam kalong ki alam nong ki gibriu kalam ki gibriu kalong ki ba illegal infiltration ki barong nang ni nang tairo on nong ki mandari dan ki no gibriu bana bar ki bamde ki nong India ki rong klomar bat ki bela bat ki gibriu barong klomar pok snong darbar jengi along ngin asya nginum sya tiga hang ni ka pau kalau ba lagi sangi da basnong bro no bar mi manung kumar kata ka ba nakaleng jong nga i pat chu agni singi mata ya ka jingkle jong drugs ka jingkle drugs lang hapo jong jela jingi bro koi ba hak snong ki thau jingi ngaso komen ba ki dor bar snong gelmi sakman phi atau da basnong gelmi sakmat kuno ko man te rasong man ta kalong ya te som ya ka jurung jong drug ya ka jingwan jong drug bat kum juru ya ban makam juru ko ya ka ban ya ban pej itu ki samla jingi ki blangap of drugs om tang bagin check din nakadang snong thau ki ba ka counseling dan di ban lani ban bu iki hak ni rehab center ti kat sapa phai ngang i ka long ba ki rang ba snong kila tres tam ha ni sngi mata ngasu thuk ngasu ba ka de ka benta ka long ban nakadang jong ki MDC ba ka council ka don kam ka special recognition nam ta gerang ba snong namar ba nakadang juki kinang la banai ya ka jing trei ka ba khamha da ka benta jong snong thau ba jong ki dorbar hi ba ngi song komen ba ki dorbar ka da bra po jeprio jing ba ong de khasi jen ti hi ba ko jeprio ki dorbar snong la ki rang ba snong ba don po jong snong ki thau la di khasil jan hills ba ki dorbar jong baro ka bang sokomen ka long ki rang ba snong kim de ki rang ba snong ka ba la ban thiet tani ki rang ba snong ki ba le don bor ngi sokomen langi phai po ka democracy hapo jong de ba snong hapo de ba snong hi ka democracy ka long la ban ong ka de ka pure democracy ngi jit man ta ka long ya rang ba snong da ka ba na ka leng jingi ka long ba ka majority bu iman ujit uta bar kam don rong la ban ong ba ki rang ba snong ba ki don bor dan ni belum ban ngem masjid ni so komen hoi hang ni tai don ni laban ong i tai laban ong i minor hang ni ang tai ni majority hi i ban nakaliang jong kirang ba snong ki trei ba tinga so wala di ka por nakaliang jong isnay brave ban job ngong hak ni kan team ta ngan sim ya ka step kan long bang ni convince lang nakaliang jing bat ki para amnesty ngura ni ka an ngin pelong an bat hak ju ka porong lam ngin pan ya ka jirap ng sarkar bangin bu mata ka budget provision la ka jong bangin bu budget provision la ka jong te ka mur kanum don kanunu ka jinge bakirang ba snong kinyo mata ka norium ka long ba kinyo ka norium amalau bana ti tai di we ni benta iba bar kho ka song pa ba jamulai bar ngong tak ni ka we pa ba na mulai nakaliang jopi ka long hak ni kan ti mata ailat biang nga bar ka we ka long phis nguthu sai sin ka karpat ma siang ka sorit api ailat nga ka we ka long ka buram ka khrau ya ka buram ka khrau ya ka mulai hi po ma sha ka pau bar ngai scam sai sin kan pau bar ngin perchang ra ya ki an ki ba kan long ka jingda nam ta gri ba ja prio khablesi bona mi dal lang ni parlok jungi we nang tena po misang peling tan po badan mokhar nang tapade na moro tane nang tu nang umrenja nang ni na po umpro to aku boleh kerpang gini but ada kali yang jungi sian ngi se pelong se public meeting se pelong sian ni te ka jing ka wa ka jonga ka long ba ni so comment nang ni phi bang la khot phla wan kom ni di menta ka long ka wa na ka leng jong phiru lo phin ailam ya ka ailam ya ka jing kersian ka barat ba yang ha ka ni ka MDC election khanang bangin yo ban job khanang ban yo ban sakri nam ta ki pai ba jong ka mulai kon si hi barok be ting ban na ka leng jing la tip ba sarkar ka labu ar hoi trik banai feb ya ka ban tabut tanang tap de ba kum tu ngin na ka leng jing interest tam la ka jong ka sinong ka thau
pada community arpo sautrik ondala nyo ki but pada community ka long siyo ya ka jingjob ka don borom hakan ni kanti mata di ya skam nak le pi pila syai bha mata la syai bha mata ka long banda ka leng junga ngini kun independent ma ngini kun independent hakan ni kanti mata di ka long riu simet ma ti don pada mai ni singi mata mudah si mata ki don ki bla phong da banian phong jesi te compare ka ta ni piom na ti nga so solungo ka long ba khabai le independent banga ki don pada ki beduk thia tem piom non ha ya du thia ki wengi ti ya bisa kamat mo pai ba bom belang wong kamlong tingin hap pa je biang mo ting su thu kamlong mata pada pai ba hai kan jit ba piti sau kami dai ting si op chakri khamba na mata jong ka nam mata ka molai ba jong ka jelai bro ka we ni kum kino snong hidon sing dia molai them ti kan dikenti kemtang i kerpat ni WRP nam tabaro pan ailem keti kediang keti kembon dak mtaban kersan ni ba piti sau kami ulong wain kirang ba ubala mkit ba snong jongi ba kham tamru dak mta ki development ki ba pher ling ba jong ki sngi snem ki maswan no ting duai bo blek takrat lor kat am ta jingi ba kham ta jing perhe ji baro kin long sisha ki ba i jinglam ki jong blai ba kham tamru inang la ru kum unong ikmat ba judan ka temen sim tristam nak benta kinong snong tin nak ji kum ki pai baru in ai kti kambon kti kediang nak benta jong i bani wer lami ki bei pat ban snok ti lang ban ni ban ai jing job ban brom na i benta jing ba pitiu sukmi hakani election MDC kamaslong hakani ubanai ubanwan tin nakaliang jungi tang itai jing kerpat nak benta jong pi baro nakaliang jungi na sene po mulai them sene ru kumju he hakajing nakaliang jungi ni hakani ga kanti ga bamta kombangi le osngo ba piti sokmi in yeng kum we na ki independent dei nakaliang junga nga kerpat ki pai ba no kersian jongka mulai konstruksi si bro we bangin ya ai ke jing kersian i hakani ka kanti ga bamta khnang ba ni inla ya ga ban ra ya ki development ha ki snong ki thau jingi hoi habangi bangi pej udai sia bru betre wala ilarem haka jinglong MLA ne MBC tendre habangi pej yu ki we habaki larem nyimju idur laneng kimjuan shu sia ki snong ki thau jingi tendre iba piti sokmi i wala idala rem makanaru ki jingrap ki pher i wan ai lane yarap yengi kum ki nong snong ki beduk ki basuk te den marta kadau nakaliang jungaru ngakarpat ya phi kum ki pai ba no kersan maha kene kenti pemerintah bangin kersan bat angin penjab don borom i khnang be niyo banwan biang hakabor kum MDC khnang ba kejingrap niyo kum kinong snong jungi sakiniki mulai them ke jungi tangita ki ting pnet khula subon nakaliang jungi mentang idap dak jing sukmen bai ba in saya khun biang ya kene ka election MDC hakane ka mulai konvensi hi brok we tenga kerpat ya baro kinong snong ki badon hakane ka them jongi rangkat bat ya ka mulai hi brok we bakin ai ti gamon ti gediang man kersan man penjob dan borom ye ba khnang ba mi indubla sha ban pej ban khmi ban pendap ban penbiang ya ki pai no snong hakane ka mulai hi brok we te ngasuh kemen bai ba wat la imlong kum tau MDC ndai mai la long bal kloi ngai jing pek ke jungi jing khmi ke jungi badai tang mai ba i la banwan hakino kam hakino ki banta ke ba mai tang suyo jing tip la kloi banwan ban pej ban khmi seki jing not kam bro habangi kendo kam sobha la ne wat la kam ki basusi ro ndai ba la long bakloi ban kner la jong kakti kamon kti kediang banirap lem yang ikiduk suk hakine ka them ke jongi borok we tenga karpat ba iba indalayo tak jingjob ke bedon boram hakine ka kenti ba inang beteng tak jingpej jingkmi yangi sane them rangkat bat kamalahi borok we mar ngaji yu i ba i ong ba kumuk pa ban se banwat ikilat kelenti sarum sining kumngi kinorap lada kamlong kene keper ngiwat da kowe keper lada kamlong kowe kalum ngiwat da kowe kalum kenang ba inyo ban yo keje tu so ban pendap ban pendiang ya kaying kesem ki kun kiti te
kumta ngej bai ba ro ile hakta kalenti pan penbit penbiang pan pendap yangi ki pai jongi hakane ka mulai konvensi hi bro kawai tengah nakalen jongeng kung sinom pro kerpat lah mi ki pai ba na mulai berkhoi ngi sowan kendek van riu kan mau ban kan mau biang ngi ba bolong kum kupa jongi bangi la perem kan de tengin kan tiu biang ka jing don kam berkhoi adu samla long kumi ki jing don kam bo buan ngi don kam ba iba kat ba kai ngi ya ra ba te hakne kan tiu metang ong to ya kersian biang ki sibun ki bre ki ong ba la don kam yo batmai kumne tai rengang ong kadang don ba hi hamulai ngde ken ban i bentan nomar ba berstai long bre batrai ba ba kham le ben ngi snong mulai kum kat kum jing sem jongi ka snong jonga snong chene sa mulai sharum la le ba kam sibun te kada ngi don kam ban kersan teng e ba ban wan bang ka jing job no klam don i ba ngi long ba suda ngi long kumdan kano jing arab persetang la ke jing duna ki bobuan kumtang kerpat lang ki boro ki nomula serum ba ngin a ketika diang ketika mon ban kersan teng e iba klam iba ngi sngo ba ngi long teli sngo don su to pa matang don kamba ya fi wan ba ka por kane por konta ke jing le to makan dia khajing le yo iba I khumla ban pendap don nomor ba I kham don ha khabar por bi long le yo mla pendap jing tuna sene stai I pai ba po khabaram hanrei pai ba iba na kaleng iba kat bodon ka boy kabar I long bre ba smart ba sting ban trei kamon subhana matau pai ba na matau dok sok na mata snong ka thau ka jing tuna ba khai ipet lai no tang ba bai khlam don ha kabar I khamla ban pen biang lo ya kadon kata ka jing duna ting pat ban nes khmat ba nak kham pen biang su su yang ngi nok sok snong tengen ai ka jing kersian ka bapura